Para riba iet, nga ay kublay yapi. Ka program Man Ki Baat ru kala syakta ha ka corona. Habang lakran ka kenti bakat do syapi ha ka Man Ki Baat. Ki rel bakit igi beriau, ki bos, ki lengsun, kim shim latrekam. Ha kani ka kenti ka bamenta, buon ki ai kila sedang bantrekam. Ki rel bakerpang balatip kum ki shramik, ki layat, bat ki wei ki rel bakerpang ki latrekam. Rengkat bat ki lat jingyada, ki lengsun kila sedang banher. Kania ka karkhana suki-suki kala sedang banyat. Bat bon ki benta jong ki kam kayo kakot kila trekam menta bat kila pelir. Hakum kani ke jinglong jingman, ngidan kam ban long ki ba pet ngor syuk-syuk. La kadai ke jing penjengai ba arpro, ne ke badeng ya ke jing dakmut, ne ke ba syong bet halayeng, ngim dai ban sange yakini. Hakari, ka jingi kun persya ka corona kala nangklan, da ka jingi trailang jong baro. Habangi pet ya ke perthai, ngis ngutu hado katno ke jing kraw, ka jing treshitom kinong India. Ka jing bon breu ha ka ri jongi, ka kam bon sya ban ya kiwe kiri. Kidon bon jat ki jing ha ka ri. La kataru, ka corona kam syem la sapriang stat, kum balong ha kiwe kiri jong ke perthai. Ka jing dan ki bayap na ka corona, ka duna bah ha ka ri jongi. Baro ngis ngusi na ke jing klat no, ki bayo e ka ne ke jing pang. Henry, ya ki bengilala ban pelat im. Kadai na ka bor ya trailang ha ka ri. Hakum kani kari ke bahe. Baro kinong syong shnong, kidan ke jingkut jingmut ban yakun ya kani ketma. Bat kani ke jing yakun, kadai ke balai alam hi de kibriyo. Paralok, rengkat bat ke bor jong ke jingkut jingmut jong kinong syong shnong. Sakawai ke bor, kadai ke jingklan jongi ha kani ke jing yakun. Ka bor jong ke jing syakri kinong syong shnong. Ha ke jing shisha ha kani ke klam, mangi kinong India ngilapen i. Ba ka jing syakri bat ka jing len lade, kam day tang ka ba syudan ha ka jing perkat. Henry ka day ka ba ay jing im ya ka India. Bat laong ba ka day ka seva parmo dharma. Lani ka jing syakri ka day ka jing kemen. Ka jing sngohun ka don ha ka jing syakri. Pilayo i, ba ka jing im jong ubreo ba syakri ya ki wei, kalat na ka jing khuslay, ne ka jing kya ka jing mut jing perkat. Ka jing im jong u kadap, da ka jing sngo skem, ka jing mut babha, bat ka jing dap kerhai. Paralog, ngalai kren la bon sien syapang ki doktor, ki nurse, bat ngalai kren bon sien, bat ki pulit, ki nong pathai kubor, bat baro kito ki ba ay jing syakri. Ngalaju kren ru syapang kane, haga Man Ki Baat. Ya ka jing don ki brio, ki bala IT la dia ban syakri, omla ban nyo. Uwei ubrio ubakerteng usi mohan, na gejala Tamil Nadu. Upeniat ya kedukan kapsnyo ha Madurai. Da kepisa bu ula kamai shitom, ula pelang sanlak tengka na kebenta ka jing pulia jong ka khon jong u. Henry ula penlut ikan kepisa, na kebenta ban ai jing syakri ya ki baduk bekerdo. Ha kejuk kurukam ha Agartala, u Gautam Das, u bakamai da kebade jing de harut surok. Menta u besai ki baduk, da kebathiet ya udai badukau, na kapisa ba ula pelang, na ka jingka mai jong u baman la kasngi. Ngalasyam ya kawai kunuksa baya Siriem na Pathan Kot ha jela Punjab. Da ka jingi rap na kiwai, ubhai raju, ubadai ubreo badan jingduna ha kid met. Ulala ban pelang pisa, bat penyo palat lai hajar teliki mask, ban sam shki baduk. Ubhai raju, ha kene kapor bajenjar, ula lumi ki marbam, ban yo ya kumba shispa teli ki longyeng. Dan bon ki khana syapang ki seng yarap ladia jong ki kenthai, nagi benta baper jong kari hagini kisngi. Hagi shnong hanong kendong, hagi nongrit, ki hinmen para kenthai, bat ki khon kenthai ki shna de ki hajar teli ki mask man kasngi. Ki seng teri mon ngobha, ki kershan ya ki hagini ki kam. Paralok, bon nagi noksa kum ginie, layo i bat yo sngo man kasngi. Bon ngot ki breu ki tho yang a, syapang ki jing persang jong ki lengba ka namo ap, bat kiwe ki rensan. Teng, na ki jing kim kapor, ngamla ban jer kerteng lot ya baro ki breu bat ki seng teremon ngobha. Kito ki breu kebayarap ikiwe, da ki jing syakri jong ki, nga yaro bat buram yaki,
bat nga ai kuble yaki da kadonot baro. Para riba iet. Sakaway ka bakta nga hakane kapor badan kani kaklam. Kade ka jingsyam thamai yaki ay. Baro kinong shnong, nado ki ba hakinong kendong, hado kinong ba. Nado kinong khayi baret basdang yaki kam lajong. Ki laboratory jongi ki wat ki lat bathamai bane khun persya yaka corona. Kadon kaway ka nuksa basngaw tanat jong u Rajendra Yadav na Nasik. U Rajendra ude unong rap hagasnong satna ha Nasik. Ban pelat yagasnong jong u na kajingkta ka corona. Ulashna yaka machine ban senret dawai penkhoj daga bapenya so bat ka traktor jong u. Bat kanega machine bu ulashna ka trikambha. Hagajo gurukom ngalayi i yaki babon kidor ha ka social media. Bon kinong bo dukan nagabanta ban penjengai kinong thiet iway na iway pat. Kilabo iki pipe bahe hakadukan. Hakaba nakaway kalyang kilabo iki tiar nakabenta ba na jrong. Bat nakaway pat kalyang kinong thiet ki pediang ya gijing thiet jongki. Hakum kanegapor kinong hikay bat ki kena pule kilale iki rukwam bathamai hakapule puthi. Yaki kelas online bat ki kelas balale lengba ki video. Lale iki rukwam bathamai bat ki bapher. Hakabayday bat kadaway nagabenta ka corona. Haki laboratory jongi, yaga kam batray la pet bha de kaperthay. Bat ngidon yaga jingkermen. Kasyong haka jinglap thamai, rengkat bat kamon ban penkala, yaga jinglong jingman bakumno kumno. Dagi hajar senem, haka jingya lenti jongi ki brio. Ngila poisy ka por ka pamenta, daga jinglap thamai yaki eki. Namar kata ki jinglap bathamai ki bakerpang ki jongi, kilong kinong rem bakraw nagabenta ka jingjob halor kane ka klam. Paralog kane kadai ka jingya kun ka bajrong bha persya eka corona. Kadai ka jinglen shop haga ba kaperthai kampat don ka jing penkoj. Kadai ka bampat jumat menshwa bat nakane ka daw ngimat ka jing bathamai. Kane ka ja habaro kiri ki besakta haka corona. Bat namar kata ka India ru kamlat nakane ka jing sakta. Omdan ka weiru ka benta haka rijongi ka bammat jing Bat ki basya kata ajur hakane kide ki nong bela ki baduk. Bat ki brio ki batrei ya ki kam bapher. Ka jing jenjar jongki kadai ka bamdan kentian ban patai. Mano na padeng jongi ki ban amat ya ka jing jenjar jongki. Rengkat lang ngia persyang ban baklang ya ka jing jenjar jongki. Bat kari barok kawai ka persyang. Ki parlok jongi hakatenat ki kamrel ki trei sngi bat miet. Ka sorkar pedeng ki jela bat ki bor sen syarshnong. Baro ki trei shitom sngi bat miet. Karukom bagi nong trei hakatenat rel ki trei menta. Kiru ki de ginong yakun ki bahak mat Kabakit iginong trei de ki lakngot da ki rel bat ki bos. Kabapen biang ya kabam na kabenta jongki. Kabapen bed iki quarantine center haman lagi distrik, kajing tes, kajing kemi ya kakot kakya, kajing sumar, baro kini ki yai trekam hagarukom kabahaya. Henry paralok, ki ki bangi sakhi menta, kila ai kakabu ya kari bani iya ki ka belaja menshwa, bat bani jing hikai naga benta kalawai. Menta haga jing sya shitom kinong trei jongi. Ngila bani iya ke jing jenjar jong ki brio, ki badan haga benta mi ngi jong kari. Ki kampen roy haga benta mi ngi, ka badan ne ke jingla ban kiyo syaprang hakari. Bat ke jingla ban ra ekari, syaki kerdan basya jerong, daga bor juki nong trei jongka, kalong ke bakong san bha. Daga jing roy ke than mi ngi kari India, ka jing roy haki kam kayo kakot, kala ban long haga ne kari. Nado bakari kala ay hanga, ya kalat ban syakri. Ngilabo hakmat ya ka jingroy kathan mi ngi kari India. Ngas ngohon bahagi ni kisnam. Bon ki kilaja hagani ka benta. Bat na ka benta kinong bela balit trei syaki weipat ki jaka. Kalong ka bakong san ban syem ya ki babon kilat bathamai. Bat ngidang yad hagani ka lenti. Ya ka jingbo jingken ya ka jingdon kinong trei ki beladan jing tebet akakam lale, bat kato kani ki kam batmai kila sedang hakane ke benta.
Haki wei ki benta kadan ke jingya kren banbo yaka Migration Commission. Nalor kania kirai bagi sorkar pedeng kala shim kila plelat ban aikam ban thau kam hi yala dia bat ban sedang ki karkhana barit hagi nong kendong. Nrai kade ke jinglong ki brio ban ki na ke jingdom sha ke jingshai. Ha pedeng kini ki jing ngas ngo komen bagi kam kila sedang hagari hagabedei bat ke India ke basanya haladia. Ki brio menta kila sedang ban penlong ya kania kum ke jing yalap pat ba. Ki nong shong shnong gari kila shim ya ke jinglong nong yalam haki kiti jongki. Bon ki brio kila tho bakila bo ekathop jongki tiar balashna hakathan jongki. Kini ki brio menta ki thiet ki tiar ki balashna hi. Bat ki kentia we ke jingong ban thiet yala ki jong ki balashna hi. Baro ki penpa we ke jingkut jingmut ban penslur ya ke jing shnahi hagari India. Uwei ni ki parlok jangi ha Bihar u Himanshu. Ulatho shanga haga namo ab ba ukwa bani i ya ke sngi ba ke India kan pendunai ke jing thiet mar nashabar kari. La ke de ke petrol, ke diesel, ke umpniang, ki tiar ba penyat de ke boarding elektrik, ke urea, ne ke umpniang bam. Ngas ngau tho iki jing sngo jong u. Hagari jongi dan bon ki bawan nabari. Haka bala penlut de kepisa jong ki basiu tikna ya ka khajna. Bad ya kini ki la ban shnahi hagari lejong. U sudip na gejela asam ula tho shanga ba upanyat yo ki tiar bala shna de ki siet ya ki bala shna da ki kenthai haka than jong u. Kini ki kenthai ki de ne ki seng yarap lade. Ularai ba ki arsenam banwan un penyat yo bat penpau nam hakeleng ke perthai ya kini kitiar. Ngangit scam ba ke jingalap syapang ke India ba shania halade kan rae kari syaki kerdan ba shalor hakene ke pausnem. Parari ba iet ha ke jingkhe ka klam corona ngalaya kren bat ki babon kinong yalam ha ke perthai. Henrai mentang akwa baniatho ya ka wei ke buit bari. Ha ke jinge kren ha kini gisngi ngalayi babon ki nong yalam ha keperthai ki kwa bantip ha bat ki sngo tenat syapang ka yoga bat ka ayurveda. Dan ki nong yalam ki bala keli yanga ba kumno ka yoga bat ka ayurveda ki yarap ha pedeng ka jingkhe ka klam corona. Paralok ka International Yoga Day kala janpoi. Namar ba ka yoga ka dan jingye day bat ki jingim jong ki brio. Ka jing sngo tho ki brio syapang ka jingkot jingkya kala nang yar. Hakani ka klam corona, lai bahaba syong haying. Kibriyo nado na ka Hollywood, syado sya Haridwar. Kipai kemat bahasa ka yoga. Habarok ki jaka, kibriyo ki kwa ban tip syuk-syuk syapang ka yoga, rengkat bat ka ayurveda. Bakin la ban pentrikam yaki. Bon kibriyo, ki bampat jule ka yoga. Kila lek lengba ki kelas online ya ka yoga, lani ki wat jeng hikai syapang ka yoga, na ki video ki badan ha ke internet. Haga jing shisha, ka yoga kalong ka babha na ka benta, ka imlang saalang, ka jing klan ka med, bat ka jing yeteli. Paralok, menta ka yoga ha ke ka por jong ka klam corona, kala nanglong ka bakong san syuk-syuk. Namar uniu kunyang jingpang ukta kam tam ya ka jing ring bat penhiar mensim. Kidan bon jat ki pranayam ha ke yoga, ki bapen klanya ka bor ban ring bat penhiar mensim, ya ki bangil yoi la slembha. Kini ki dikilat bala trikam la slembha ha ke jingyat ka por. Ki badan ru la ka jong ka jingkongsan. Bon na ki breo ki tibha syapang ka kapal bhati, bat ka anulam antonium pranayam. Henrei ki dangdon bon ki jat pranayam, kum ka bhastrika, ka shitali, bat ka Brahmari. Kibadan bon kijing mentoy. Katanan Ayush kalale ek eksperimen bapher hagani kapor ban kentiw ya kijing le yoga hagajing imjong pi. Katanan Ayush kala sedang ya kijing yakob international video blog bala ai kerteng My Life My Yoga. Om tang ke India henrei ki breo hakeleng ke perthai kila banyashim benta hagani kijing yakob. Banyashim benta hagani pihak ban shnai ke video balai minit bat sa upload yaka.
Hagan ke video pihak ban peni ya ke yoga neki asana ki ba phile. Pihak ban yathu shapang ki jingkala ki belaja ha ke jingim jongpi lengba ka yoga. Ngakerpat ya pi baro ban shim benta ha ke ne ke jing yakop bat long ki nong shim benta ha ke International Yoga Day ha ke ne ke rukom ke batamai. Paralog daki klorngut ki breo ki badok ha ke rijongi daki pausnem kila im daki jingshep tiang bakrau bala daki pang kinle kumno bakin yo eke jing sumar neban khuslai shapang kabam halayeng daka basngo tho eke ne jing bat banweng ye ne jingshep tiang ya ke skim Ayushman Bharat lasdang gumba shisnem shiteng menshwa la kato ka nesngi menta ka jingdon ke biyo jingmentoy na ka Ayushman Bharat kalatam ya ka shipho million. Ya palat shiklur kinongpang, kabamot palat shiklur kilong yeng hakari kilayo jing syakri. Hato pitip kamod ayu palat ya ka shiklur kinongpang. Kamod arsha ka jingbon breo ban haki weki kiri kum ka Norway ne ka Singapore. Pat kini ki breo kilayo jing sumar ay. Lada ki badok kimyo ka ne ka jing sumar bamdon kam siyo. Kin jendalahap ban siyo kumba palat katsaw hajar klur nala ke jong kapla hadian bekladap tia hospital. Kaskim Ayushman Bharat kala pelat imi ke badok na ke bapenlut pisa. Nga ay kublay ya baro ke biyo jingmentoy na ke Ayushman Bharat. Bat kumjo iki doktor, ki nurse, bat kinong tray kakot kakya ki ba ay jing sumar ya kinong pang. Kaway ke jinglong jong kaskim Ayushman Bharat kadai bala ban penon kam ya ka hakano kono gejaka. Kania kalayarap banwanra ya kejingnya teli hakari. Kata kamot balada ubreo badok habihar, ukwa banyo jing sumar. Ula banyo ya kejo ke jing sumar, lada udan hakajela karnata karu. Kaba udai hok banyo hala kejong kejela. Hakajo kurkom, lada ubreo badok na kejela Maharashtra ukwa, ula banyo ya kejo ke jing sumar hata Tamil Nadu. Nagani ke skim, hagijaka bekilat sumar kilong kibatulot. Kibadok kiyo kilat sumar kibabahatam hakan no kebenta jongkari. Paralog, pensngau lengo bantep ba prapaw na kasispa na kishiklor kinong yo jingmentoy kiday na kitan nong kendong hakari. Kumbasan paw na kasispa kini kibayo jingmentoy kiday ki kemir ki hinmen para kentay bat ki kon kentay. Bon na kini kibayo jingmentoy kiyo ikijingpang bamla asyo ban sumar de kidaway ba sumar pat ba. Na kini, hinyo po na kasispa kibriyo kilayo ikijingpoy. Pila ban antat kat nungot kibriyo kilalat na kijing Ikalesang ikana ban reus nam karta na Churachandpur hagjala Manipur. Ilayo ikijingim batamay na kaskim Ayushman. Ikalesang isitom jorbha hagajabiyang nado kapor ba idang red. Ukpa jeng i uday ubabelas ngi. Bat ka kemia jeng i kadai ke batanjan. Hakum kani ke jinglong jingman. Ka jing sumar ini kena kan long ke bae. Henry leng ba kaskim Ayushman Bharat. Ini kena ilayo ya ke jing sumar. Ka Amurtha Valley na Puducherry. Kamat yakum kani kejo ke jing Na kebenta jongka. Kaskim Ayushman Bharat. Kala pelat yaka na ke jing Ukurem ka Amurtha Valley ulayap kendet na kajing sange terekam uklong snam. Ukhon ba arpunyo snam jang kiru usitam klong snam. Ki doktor kila ajing mot ban pot yo jiva. Nray na kabenta ujiva ubabelas ngi. Kamlong kabala ban le kajing pot na kajing lut hi nalade. Henry ka Amurtha Valley kala penrung kerteng yo ukhon jangka haga skim Ayushman Bharat. Hadin kendai sngi ukhon jangka ujiva ulala ban pendep ya kejingput. Paralog ngalayatho ya lain sautli kijingja hapi. Kidang don palat ek shiklur ki khana ki bedai bat ka Ayushman Bharat. Kine ki khana ki de jong ki breo ki baim. Ki khana shapang ki longyeng jongi ki belalat na kejing sha shitom. Lada piyo opor kadai kejing kerpat jonga. Let ye kendo bat ekran bat ki breo balayo jing sumar hapok ke skim Ayushman Bharat. Haba ubadok ukot na kejingpang.
ka jingklan jong u benele persya ya ka jingdok ka pausyai. Ngakwa bania tho sya ki bak siu hok ya ka khajna hakari ki bahapo ka skim Ayushman Bharat ki badok ki liyo ya ka jing sumar. Bat ki balayo biang ya ka jing kemen ha ka jing im. Ka jing sngohun bakidon. Ka buram na ka benta ka jing le abha ka let sya baro ki basiu hok ya ka khajna hakari. Para riba iet kat bangi dang ya khon ya ka khalam. Hakabai ka liang ni mat ru ya ka jinglan shop ki bor ka maryang. Hakikat to kani gibenta jong ka phang mingi kari India dangshan. Hakikindiat tayo balalet ngilei i ya ka jinglan shop ke eryong ampan ha West Bengal bat Odisha. Bon ki yeng kila jular na kene ke eryong. Kinong rep kila mat ya ka jingdo nong bakraw. Ngalalet jingo ya ka Odisha bat West Bengal ha ka tayo balalet ban kmi ya ka jinglong jingman. Ka jingslur ka baki brew ka West Bengal bat Odisha kila peni kalong ka badai banyaro. Ka ribar ka way ka yenglang bat ki ha kene ka por jong ka jing e. Paralog kat baha ka way ka liang ha ka phang mingi ka ri ki mat ya ka jinglan shop ki bor ka maryang na ka daw jong ka eryong. Ha ka jo ka por ha ki babon ki benta jong ka ri ki brew ki shaklan shop ha ki puj. Kini ki jinglan shop ki penkan mau hangi sasisen. Ba komno ka jingjular ka baret ru kala banwanra kat ne ka jing e. Ka jinglan shop ki puj kala ne bonsngi. Bat kala kata ya ki babon ki jaka. Lakalong ke Sarkar India, ke Sarkar Jela, ne ka tenat kerep karyang. Baro ki penan kami ki jingdon ka juk bamenta banyarap ya ki nong rep. Bat banlat na ka jingdo nong. Laplet jingmut ru ha ki jing syam batamai. Bat nganget ba baro lang ngin la ban ya kun ya kini ka jing e ka balawan len shop ya ka rep karyang. Bat ngin sala ban pelat na ka jing e jongki. Para riba iet ka perthai baro ka way kan sarake ya ka World Environment Day ne ka sngi penne maryang ha ka santarik ujeliu. Kamat padeng menta ka snam kadai biodiversity. Kani ka mat padeng kalong ka bakongsan ha kani ka jinglong jingman ka bamenta. Wala ka jing im kala suki ha ki kindiat tayo balalet na ka daw jong ka jing pakhang. Nrei kala ai ru hangi ya kalat ban pet bha bat mat ka jing ruspa ka maryang. Bat ki jing thau ba im ki badon haka. Menta, bon ki sim, ki balaja na kadaw ka jing jaklia, bat ka jing sawa. Ki breo pat menta ki la yo lat, ban yo sngobiang ya ka jing pa jongki, haba ki don hala ki jongki hiem, hadin bon snem. Ki don ru ki report bayatho bagi merat, ki yat lat luoj, ha ki babon ki jaka. Kum manga, mapiru le se pile i ki ne ki a, bat pila pulish pang jongki ne, ha ka social media. Bon ki breu ki ong, ki tho, bat ki asame ki dor baki la ban yo i, ya ki lom, bat ka jing teng shan na ki yeng jong ki. Habapet iki ni ki dor, bon ki breu kladon, ya ki ne ka jingkut jingmut haki. Hato ngila ban penne, ya ki ne ki dor haka maryang. Kini ki dor kila ay man siyam ki breu, ban le ay, na ka benta ka maryang. Ki wa ki day ban long ki bakuot, ki marat bat ki sim, ki day ban yo ka hok, ban yat lat luoj, kasun baneng kadai ban long ka bakuot, ngila ban yo man sim ban im da ka bayasok bat ka maryang. Para riba iet, ngila yo sngaw na kapor siya kapor, ba ka kadai ka jing im, bat ka kadai ka laway jongi. Henray rengkat bat ka ngidon ru ya ka jingkit klia. Ngihap ban tengka ya ka man bahap slap. Nakaway ka shnong siya kaway pat, kumno ngin tengka ya ka slap. Ki jingdon baladan nado henday ki di basuk bagin lea. Da kiniru ngila benteng kaya ka Lada ka ka saakot hakajo ka jaka san hado hinyaw sngi. Kan penja ya ka jing sliang ka maryang. Kani ka kan ngam syapo ka ramaw. Bat kani ka jo ka kan long ka bor jong ka jing im. Namar kata hakani ka ayom slap. Baro nangi ngiday ban persyang ban tengka ya ka bat ban penne ya ka. Para riba iet, kamaryang kabakuot, kadai ka jing temu jong ka jing im, bat kalawe jong ki kon jongi. Namar kata, ngihapan kuslaya kania shimet. Haga World Environment Day, nga kerpat epi bantung diem,
bat kut jengmut ban syakri kamariang ha karukom badan jingya day bat kamariang man la kasngi. Hooj ka jing syet kalanang kiyo. Wat klet ban ai yaki simru. Paralog ngihap ban kenmau bahadian ke jing sya shitom. Hadian ki babon ki jing karukom bakari keletek lakam ya ke jing long jingman. Ngimla ban sya ki bakin jot no. Ngimday ban ai lat bakin ke jing yakun bakan telot no. Kabale bam salya, kabampet ngor, kam day kalenti bangi day ban syim. Kajing yakun persya ka corona, kadang day kabangi hap ban syim kia. Mapi, kalong yeng jong pi, kala bandang don ha kajing ma na ka corona. Ngihap ban pelaj ikijing embrio. Namar kata, penjengai iwei ni iwei, kumba arpro, deng yaki mask, sat iki kiti, bot ya borok ikijing batha, kibangi lale borok shikata. Ngangit skam, bapin syem ikini ikijing batha ya ladie, yaki ba iet baton jong pi, bat ika riru kumjo. Dakane, nga ai kuble ipi borok, bapin yo ikijing kot jengkia. Hau benai banwan, sasisen, rengkat bat kimat batamai, ngin sa beteng biang, ya ka man kibat, kublai shibon.